Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah Nongkitkam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ringkat lang bat ka perthai barok kawai kinong ya lambat ki Dkhot jong ka BJP Ribhoi district ha ka arpuwai tri ujliau hazar arpulai klai Shim Bynta ban rakhe yak international yoga day kabalalong hagladen tawa nongpo hapok ka jingalam jong ka kong maren maring kabadai ka state secretary jong ka BJP bat kibai ha ka jing kilan mel asa khiru ya ka jing Shim talang jong kilong kme long kpa bat ki khna samla Close your eyes, don't see here, there, and laugh freely. जगाना देश है अपना जगाना देश है अपना स्वयं अब जाग कर हमको स्वयं जाग कर हमको video de piru pila ban le hayi ne hai ka jaka ka ban kwa ban le ki de kam dan kam bada kuan chene ne pila ban le anywhere any place mo de namba kan ka jini i jong pi ka ni ka video pila ban pun lang ye ni video hayi jong pi pila ban ka hi kun ni ti jong pi ki para ki men jong pi khna ba ma ki ru kin yo lang ye ka ni ka jing kwa jing khia de ba ka ni ka yoga ba mentakasi yak ngayo yak ne gajing ka jong kayoga mentakasi de ni so tenat bah ni so komen bah ne baro de kami ka phat ni kalong fet bat ni so tenat bat ni so komen bah de ngakwa ba baro ma phi ba phinia le yak ne kayoga kane ka exercise ka ba ni dan kap ha kamet jong reu baro tem tasi i nang persang ban kamet yoga ru ka dai phet namar balai wa pher kamet juga namar bahkatura waring mensim lai penmi mensim tega yo pher sosial bat ngaget bakani ka program bakani ga be ni ta hangi jadi kum ba ong dui perlu ong banga anywhere any prayer ma phat la ki jaka la ni ki i kai